Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Menteri ki kampo yang gejala uma lakmen romboi hagas nginengkong jong katayo ka kendai tarik ulber arjar arpo ula penrem juri ya kejingja hagas nong sentung hagaba uwei ubri ula doe ya la kejingim bat bongut kila mensau kani kala jah hagamit sngi ublei ka pratarik ulber arjar arpo kat bagi katto kan ingut kibreu kila lek syangkai pengat sisnong sentung bania bam khana nrei ki nong shong snong kila keno bagi dei ki mentiono bat kumta kila khang kedong yaki bat tangon jam hadu ba wainaki ula khlat no halor gani uma lakmen rembui la ong bagi tu gi badon kti hagane jing penyap breu kin ngat ha jing sya pensitom kat kum ka ain umala kemen ula kenturu ya ki bor sencha shnong sentung bakin khmi bakum kani ge jingja kanom ja biang ha ge jo ko por mala kemen ula ong ba ona mai lat yano ban yai lait naga ai la ban kedau ba shnong sentung kala khring ya ki babon ki nong jungo kai perthai hnrei kum kini ge jingja pentriem da ka ba kenno mentiono ya ki nong leit nong wan kai kan pen bon nam kala pen ban ya ka shnong ya ka thain bad ya ki nong shong shnong hi barok ko wei ngina ka sarkar ni penrem jur ya kana ka jingcia ka baki breu ki shim ya ka any hakti kadon ka any ka banle ya ka barangkam ta na ka yang jing penrem ya gitu bat nga kentu ya ki borsong bot ha kri pikir bat ka hado menta ka report ka ba full report ngam padyo ta bat ngina ka sarkar na ka yang ka any kan page banle e barangkam ka begini e kin de banjia begini jingcia ka ba kimen sembreu ke shudu process of law kadang banle but katahi kan le ya kabinkan pi kano ka jaka kadai ba kasentung kadai kawe na ki jaka jung akai berthai ki banla ban khreng ya ki breu amdei tang kena kari jangi bat na ki breu na ki wepat ki jaka but MLA jong tu kathain ula trace tom but ban yo scheme mat pen bahaya katu ko surok martang sula bahaya katu ko surok katu ko jaka situ kan de ko we naki jaka ke ba kini non jong kai perthing om menekin kin toy situ but da ka baki turis kile kan manra ya ka jimentoy ya nadu kibami nangne kisba syongkan hadu baki ba tre bakta lani ba penja ikam turis situ tenginan kam ya kajing baka jaka ka di ban singai te ban monitori kata kajing singai ni hakaliam joko sarkar hakini ki baladep hakini ki snem baladep kiladon kini ki turis volunteer ki ayu kartu kan ni jangan yo ya kan number the Henry kitur kini bercerita ultimately hit makanya ketika win-win situation nang mentaki nong pekai kita kajik senguhun ban yo pek ka jaka ka internet bat ki nong song ki yo ka jimentoy kadai benton kita kajik sengu baki ne ki try snong hi lan ki nong song ki bana ka tu ka jaka ki ban pikir baki ne jinjia ki le ban jia ki an ki ladon ban pensitom yakino ki breu ki ba penyap la bandai kila bandai we breu na kala bandai ka ki breu ki baya bon na kala don tengah hanga ngai iba umdadan kam ki ka Indian law kala don ka ban pej ya kum gitu ta dek ban kam belum ba kum nu ban pikir bat ba ka ain ka investigation ka di ban kloy bat ka prosecution lada kidon kisabut ke biang ka di ban klain kena ba ki breu kito ki ba kibaran kiti hukum gitu kijak kam kalong kenyo ya kijing saja ka kumbadeka